Haga bargo shop ngai kuble yapi iway by way. Ha kani ka por ka pamta link ba jong kani ka YouTube channel ka juga. Hoy parari ubriu ubale ya kam ka babha ni hab ban yaro ye. Ubriu ubale ya kam ka basniu ni hab ban penrem ye. Ubriu ubatore ya kam ka babha ni hab hiru ban kentiu ye. Henry ubriu ubatore ya kam ka basniu ni hab ban tan ye. Kata agdai kabanga kwa ban keren ban ong hakan ka por ka bamata bat kata ka kentin ka banga keren ong hakan ka por bamata bat ngakwa airu ban ong ba ka jemut juga kalong ba hon lagi degi minister lagi degi chief minister lagi degi prime minister lagi degi officer lagi degi kontraktor lagi degi engineer lagi degi nurse lagi degi doktor lagi degi nonghikai lagi degi everything ki briu ki patre ya kam ka babha ni hab ban ay ki ka nam ka babha bar kita ki ju hi ki briu lada kin le torti lane ki pen kta mat yom ya kari bu jadi briu ni hab hi ban pen rem ya ki bat ki ju hi kita ki briu lada ki le pat ya ka babha ni hab hi ban kentiu ki ban ni hab hi ban ay ka jiro ya ki ngai khuble yo chief minister jogi kendram kangkal sama bola siukhia ya kaneka kes halor ka jingyap ka jingsha peniap jong ine iknung iknarit ibnang stausnem bat kumjuru kaneka sni keba kile on tap ya ini hybrid bapli tenga shukwa ban ai khubrei ya CM burom jangi ula batha ekibor pulit dei ban tokit penya dei ban wat penya halor kan ke jingja naga ka daw kaba ini iklung iya bat naga ka daw ba ini iklung iklat bat naga ka daw ba ka daw san ba ini iklung isya penya hoy lada ka bor kulit kam nomle siliang lada ka bor sarkar kam nomle siliang Henry ka theo thik pathe ka jingsniu kam nomla ban jelei hapo jong kene ka jela ka jumi kata ka dei kam ngakwa ban keren ban ong ha kene ka por ka bamanta ngai khumlei yigi police department ngai ru ka kitbok kedriang ba donbok ba kin lapno kloi murder ya kini ki briu ki bale kat kene ka sang kama kat kane ka nemsniu kabaki le hapo jong kene ka jala ka chini hato kene ki briu ki na nabar jala ro ngemtip hato kene ki briu ki bana po jong ka jala ka chini ro ngem ngemtip yamata ni kermanska baki ki jintristom ninyo ban khet ya uso jong ka jong kata ka dei kam kwa ban keren ban ong ka poromta lada ka bor sarkar tiak patiak ka le tiak patiak ka jamin tiak patiak ka trai tiak patiak ka simkhia ki jingsniu ki shapting kumba ong ka ktin ka jingdum kam nomla ban lang bar ka jingshai kumta ka jingshai ru kam nomla ban lang bat kabadum ya ka mit ban ya ka shai la ban ya khat arliang te kumta ubas niu hi ngong ya pi ha ka ba khadu khadwai ngong ya pi on lapek bat ungat de chisin lai arsin te lai mo Henry ha ka ba khadu hi ka pop kan sakha namar bakan ni ka pop onda pila pun mentasi kataya ka pop hisin kasi ka pop kaka kumba ka briu ka pun yaki kun kumba ka pun kumtaru ka dan ka jingka tingang iskam bana kali yang jumji polis ro kin tristom kin wat penya halor kani ka kes kaba laja hapo jong kani ka rikasi kaba thon ka juni nakali yang jong master on channel
ngam do ne ke ban kren ban ong ka por ta ngasu ai tim tim kit bok ke yang ki police department ban ngan ai khuble ru yo chief minister jangi bawla sim khya ya ka case takum ki bala pau lengba ki social media ti nagalian ka juga la office ka tenang ya kan ka video ka juga so ban ai ka like bat ka share ka jopi ban subscribe ru kum tu ya kan ka channel ka juga klang ba mangaru ngana yo mesti me man penmi ye ki wei pat ki video ki be yade namata kari bat ka jaj bedriu hi baro ka wei ti tangkane ki video juga perlok ha ka por ka bamata khuble shibon